Ladapi terang banyo Jingpyntngen mensim na kabenta ke jing angnut ke badan hapo jongpi banwat bat pinyasno bat ki badan ha ke meiram o ban pinkerpang shu yeladi om tang da kabashu im tang namar balayo jing im lesi kani ke program kala ban long ke bamentoy yapi kekertang jonga ke dei yaran link do barha kani ke episode ngan lipin kendu yapi saya iwei pat iparalok iba layo bun ki jing job ha ke jing im. Day tang ini iwe ikong na pedang kikasi bat nakathan chatay lami ni barok kawe iba la shajit pan lek ni Mynta ha ka Kingfisher Blue Mile Everest Base Camp trek ha usnem ar hajar khatsao to the beat iwe na pedang kikintay kasi iba la depkiu ya ulum stok kangri ubadai ulum bajrong tam haki sertap lum jongkaladak hausnem ar hajar khatra ilong iwei nakibatbit bandrung bangam bat bantior yaki krem babonjat hakaju kapor ilongru kanong kinting ling kinda jongka jila Meghalaya dangshen ka jinglek persang jong i sha South Garo Hills kala nang penkraw shu ya kanam ka kerteng jong i tungin ya pediang snob halang ya ka riu shlur badon buram jong i ikong Naomi bakor kharbangar sod Naomi nga pediang subhai fi sha ka program Kableshibon nga kwa ning kong eben kli fi shapang kajing im bat kajing he jing san jong pi hatu phila ju sngotenat barabor ba phinle yakini ki adventure sports mangati kasdang nadu podang red hi namar ipa jonga idei basmat bahamo banle hiking banle trekking ai kumto tipo bang daw dudang red hinga kamau ka first trek jonga ka dei na po malki mga sah malki menshwa ikiu Shillong kina ka kejat te to po ngadang sound ni sansnem kumtahi tang ya ru podayat bah te kamau ka tu ka first trek jonga and that was how ipa introduce kan yiki outdoor sports yang like hiking and this and that te nadu ko to ka por hi ngalalong ba nga last night banle ka to ka spot and artat ha ka family jingiru ngide ki breu ki ba stunat bha banle kai bani ija ka thamai te almost man ka sunday hi ngilet kai bet kalau along kum ka family custom ai kum tu kan ka along tradition banle kai bet te hadu mantaru te takadaw kan na ka to ka jig stunat jonga banle kai ban pet ya ka may mariang ai kum ta nakatukan nga sedang banle no pad iki kambaki sports ki bakhamlong professional kum caving ka jingkenting ling ka kayaking climbing kani katayken ti kumbanga lapin sngo ha ka basdang hausnem ar hajar khatsao pide mapi iwe ni khasi like ki show u alum Himalaya mo philasha jit phila Shynrang ha ka Kingfisher Blue Mile Everest Base Camp kindai snem hadin pat phili ki yang shawni uju ulum ha ka sin ka baan Pila bani tu ingi kindiat pangka experience but balei fili kiu yang ya ulum Himalaya ha kasin ka baar. Teka first experience kalong komne menchwa por bangadang sa malki nga CDE kitu kilo makashang kan ki Himalayas na po malki. Ti nga siya bid bang ang nakaway kasi tangan slit kiu ikitay ang this will be my goal in life kan. Ti I do not get to those particular mountains bangai na malki te. I always had a dream of climbing Everest, ban kiu ulum Himalaya. Te kami kena ke opportunity kan haus nam 2014. Te pioneer adventure tos ki organize kani ka camp out ba kilia na ka Kingfisher Blue Mile mo ki sponsor Kingfisher Blue Mile ban le ka camp out kani ka camp out kilet keleng saudong kari India. Te kijit iwe beriu kenyang tu kalau kum ka kikwa banle ka documentary show kan reality documentary show banlet ki in Himalaya kan te from every kilet ki major cities Bangalore Delhi Mumbai and ki wan Shillong kan te Shillong ka de ka basic ni ki beriu badan north east barok kawai te kijit te hantung ilaya compete kumta te hakato camp out kumbode ka competition ni haban ya le rappelling ni haban ya track ni haban keren ha camera ni haban le many things
At the end of the final list, ngayon kanya final list yung kato came out. Tiki yung finhap siya na video pangila di Balei fiko aban let and all siya po Everest Base Camp. Tiyan siya na video ay kumta. In about a week ay kumto kilap tip yang nga mga job mga na po Northeast por away. Tiyan nga recommend ha because okay kam po day bakyo you should do like to the top of Everest route tang ba at least nga apoy hado base camp halfway of my dream has already come true. I was the only Castigal and the only Northeasterner to go to Everest Base Camp throughout the whole trip, throughout the whole show. At that point of time, we went in a very good season mo. Ngilit for November, kadang saat ka weather, walang perfect, itinat ha. Niyali ato ko show kay and all that. And it was a very good experience. And pabangapoy la Everest Base Camp lay because niya kung ba she post ni ay mo she po na kalay sngi Ban po siya ka base camp. La tat haken because bodang point ko tadang long full of excitement dang so tanat ni iti kilom ki tang bala ya pum tu la smutu ka tu ka jing tat te por file kasin ba arle gadi kasin ba kadang kriat ba to po sin ba ar te ka tu ka hadin ba po Everest Base Camp the first time ang ani da poy se hang ne ang ani kalong kum ni okay ta wala so comment ta la shendur te la one pai no ta kalong na kakut na kum ta but it was an experience of a lifetime can like to share like a place like that with 8 other strangers banga me too and all that and to represent like the Northeast in Tapen. That was in 2014. Then man hakan niya pa 2023 nga late biyang and this time nga late ba ilok sa jongken. And the reason mga ko late this time kalong ba actually nga ko to reunite with that experience there but then with my husband. Ngalit pad haka por winter kay ang to ngan pitkay por winter kalong kumno siya tay kalong how hot is it mo because ngalit last time to kalong fairly easy because the weather kalong kabha kas ay kam kriat ken kam kriatan man haka ni pad ngalit por kriat ani ka jinjar siya ba palat na marbaka man kamit -20 bed pida came and step ka hapo water bottle jo feel akla thalot kada kriat ban tiya ban dem rup hem sungunang ban shong ban bam rup hem sungunang because kata ka jingkrat ngam pada mlin thaman expose sila dia on a daily basis te tamangi poy ni summit ngilit line good mga ilo jonga perlok number ti perlok iklam poy show is poy tang halfway little bit halfway la half stop no because your pulmonary edema kan kada ka jingpang ba kilang sedang lang ha ni ki how ki lungs te stang te ki ihap helicopter rescue no ta mga ilok ni poy siya Everest Base Camp te kada kriat siya to kalas daily ba poy ngala ayo jing ship ngala ayo pang tamba ang nganya kaya nile poy la kapoy tamba it was quite an experience tamba kapin iya ngaru ba kajing im siya to kamde kan ka basok kumi ngisa siya kasi ka whether jini kalong kabha anim so thu than kata kajing ki video ki face ma ka ba siya Nepal ba kisa siya to in -20 degrees and ki hap iman kasi gum to ka ke irum dan akala tharo kamde ka basok the second trip I have to say was and kalong kum ka eye opener kanya nga ka first trip kalong kum I was young and excited and more of like a thrill ka second time but kalong kum ka eye opener kan that's why I went back tinayumi ngas nguturu ba to kay lum Himalaya philadep kiu ndai te kindiat chapang uta active volcano hapo Japan lani uta lum meeting ko maki onga tin khastin dai philabani thuingi kindiat chapang ki experience ma philik yu kujat uni active volcano hapo Japan Japan po ko Shillong kumni nga plan actually balik kiu yo Mount Fuji taro do active volcano yu highest peak hapo Japan tamangi klampoy because nakadaw yung there was some reason tamang iklampoy siya tingi ang tingin niya kiyo na doon way iwate udon kumba 2,000 meters kan to do active volcano the active volcano meaning like the last time bu irap udi haki 1700s kan the udang long active because kiyo after the ula cross 10,000 years umpot irap temod udang lalong dormant hanray umpot cross 10,000 years udang la dan chance pan irap yang tingi poy kiyo yu to and it was katute like kapersi siya because it's my first time seeing an active volcano and ngam tip ki trails volcanic trails ki long kumnuken te pabangalay bi lok tingi shu jet ngim tip because ngim tip dem ti thang ni shu let la kala hi kum to tingi po jet ka trail ka ba hakin man ki shalor ka balong steep ka babon mau ka balong ba expose ba kum to jayo ka to ka sngi ni klam da check weather forecast ru because pabingi let ka shit sngi ba ka biang ba ka beneng
pabangis sedang kiu ka hit ka typhoon kan. Oh. Ka di typhoon land ka to pol ngi khlam benang Balei ka sedang dum ka beneng kum ni. Te ka dum ka hit ka typhoon ngi kala air da pila so ko mansyarat na to na po lumru. Tamangi kiu ka kiu continue ba ngi da po ha to ka hat halor ni sa na hitai hat kan because Japan kidon tiki hat sa igum to ki for kini like some refuge for kini kiba like trekking igum to kan tingi sa no hanta ni ong ngin selit pet no next morning kanya kata ka ya kata krita station summit na marungi khamna summit ako to kasngi kala ka trail ro ka bhama kalong diki mau bai kam don hi ka trail commissioning idon lentiat nya maki Shillong bai diki mau bi ha kiu bai diki mau te artat ngilet da ka trail ro ka bham te next morning in the mode summit ka typhoon ka dang hit man whole night ka slap ni klami ke ru ka shudum lo bai tingila point ta summit ngila poi tamba ka ru klami ka Shillong ka dum lo bai ka slap tamba it was quite an experience te at least it's something bangala yole like to climb an active volcano kan Tika kam even kiu tau active volcano na kam even kiu por hak tu ka por kiu ya ulum Himalaya na. Ka ulum Himalaya hi na maru volcano kalong kupta ka altitude kadang low. Te ka air ba fibrit ru kadang rebente kadang rung skilang song fi Himalaya pat ka jinjar arsha laisha nga on sha na marba tang kala air ba fi persaman sebro it's so thin. Te ka pia tang arlai step ru na thai. Te kata kan te Naomi pidei iwei na ki kindiat ngut ki kinthairu ban le rung bat tiore kini ki krem ba pher na du usnem ar hajar khat khandai te bon le se but kam bon ngi perkhat ba kani ka kam mali rung shikini ki krem ban tiore kini ki jaka ke ba kham jeliu ki de tang ki kam lani ka benta jong ki Shynrang hatu phiru phi tharai kum jo ne phi perkhat kum wai pat kum ha giving expedition bingilet ka kabalit mga te ka khale lang mo bat kan thai bat Shynrang of course kito ki ba prat lanti ni kong ba ong kita ki trailblazers mo ki ba wan ni kong station Meghalaya ki dik Shynrang te kisdang ki Shynrang hi a group of men mo tang ba ke expedition pa kalong open to anybody who wants to come te ki foreigners te ki don ba ki parang ki kan thai ki balet te ki don ki khasi jungiru ki thai ki blas dang shwa ban sedang mga ki la khamrang ba kita te menta te ang sedang kham hadien tang ba mentang la continue with kanya kani giving tening kong por balet dunamo ki kan thai don tang mga hi kan thai te man ha kani ka expedition balet mga ru don tang mga hi kan thai te man ong ka khamlong mil dominated ya kata te khambun hi Shynrang ki kan thai kem da don than tang ba kalong ru ba ki breu ha po Meghalaya amo ta ki kan thai ki dang don kan jingtiang bat kan thai basang ki don ki jingting ki kram phi te kim kismo per kim sukwa than benlet benrung ki krem ki baret ki ba kum to ki kwa betam melit ki krem he te le pisngo bakit kadon kata ka jingting kidon ka jingting na marba ki associate be ka krem ba ka jingdum bat ka jingdon kanja yu to shapo kan ki don ka jinget no kum no ka superstition ka jinget bit ma ba ki don ki kanja marat ki bala ban pinyap ya phi kum ta te tang ba nga pat kung kakantay nga let be tang ngan let ki Shynong ki ba ki bolong remote ba siya po Gentia siya po Garo Hills ki shikali nga ki ong pinalet stu pim julap kinja marad mdon kinja dragon ma dragon te mo ong mdon kita ong ki maraba philap tangki do kha ne tangki khnyang ne tangki bats mo ong mdon ta dragon te mo ki lengo nga ki ong ni phi ta kakantay ba stu siya ma bli room stu spo ong ko to ong because kadai na ka passenger nga hi bang pa ban explore nga kwa ban learn as many outdoor sports as possible takadaw naka-climbing let siya ka-giving nanta siya ka-kayaking taka-giving kaday more of a constant thing yang nga pa bangale man kapod because nasa Meghalaya and ka Meghalaya kaday ka-hub of giving ken tinga ngabun bangale giving bikin te kadabon ang badim ta contain na kamta Shynrang te come day it's a spot open for everybody like just like any other sport you know te tanga kwahi baki kan take kasi jungiru kin kamlong curious kan kile ayu kine tangarong akwale lang kumno bon journey kine tangba kiduna ki bakli nga kanya kata Shillong bet kishitra betay ki dur jonga baki i kumto kilong tang mapi hi bonod tama ong piro pila bole da pikwa you know nga tang la yo ka juba na yumin dai nga ko ai pi pinyo tu ngi kindiat bat nga kwa ban duel kham banya hakunu kuru kompi pin minjur ye me pa jong pi ban bikin nget ye pi ba okay kani kade kata kalan bang kwa ban le jing im jonga bangan don hakini ki adventure sports kalong ka ba suk ne kalong ka ba jwat ne hapor ba pin ko ngo ye ki sin ko baning kong kum ka khon marway purpose dang ning kong ki mi pa jonga ki don ka jing tiang mo
namar ki kami pa kasi jungi ki long overprotective ya kata mo ki ong bai wajulet syariat wajulet syairu teki kanaru ki shulap ki shudan sa to jing tiang haki tenga pa mesyo nga khamsa la himo nga de khana basad la ngalej bet teki ong kumno ngalej ping ong apet ngan guarantee fee ngon pai im shibet demian nganom yap no teki ong le kat bamon hadin ti pa jonga pa di baham shlut ipa jonga encourage bet ti me jonga ni kong ilong irit min semong dele kum tu ipon jipon la pai he la le you ta te ngana wan pai pe shiong kabyang tang lapan ki dur ki bi itna de kum tu ong ani best shisha mo kata jing le jong pai se kum ta hot te ni kong ki long very yumo ki long scared just like any other parent ken kum tu tang mamentapat kila smuthu ba ki haban trust no khon jong la jong ru kala de rang ba kan le bit hi fil nga dale kita sports from di bang shlit le bit you know nga le the calculator phrase nga le ki professionals ki batip kum no ban shimres ban shuyam no you know te maki ki trust kan kata tendro bagi trust mata ki pelat bet kim don show kata ka ban khang yang nga kan ban le te kata support la dan nadu basdang te ko ip pinyu tu engaru kindiat chapang ka kaya king lani kum baki ong khtin khasi ka nong kinting ling kinda kum nu fi poi pat chakata ka benta nayomi Siya kata kabentaru nga hadin bangali climbing kum tu tengah wan siya Meghalaya ang okay hangni jat bam don re ki Himalaya sa ngan le daka tiki don ki group of people ken ki bashed le pack rafting le kayaking kum tu ki sedang wan suk ki kayak sini siya Meghalaya tu te na daka jingwan jungki ken nga sedang all of that tengah kelila join ngalong na join group jong FSM le pada pack rafting kan pack rafting pa kami ka kayaking gede to kaling plastic ka wahe pack rafting kalong kum ka raft kum to ka barit pasyong shimet kan nga kum rio contation ni atag mga dikasi nga hamrit brio nga susuk na to kaling barit na mga to kaling bahe ka kya pala yang banra kan nga le nga shim nga le dak pack rafting nga poi join but ki nga le explore new rivers meaning ni map ikiniki rivers ni chikot ka first descent mot ki first ones pan king na do basdang hado bukod to kaling na section of jo ka to wa na section of that wa ay kung takan kini map nga join ki ting katang lalo ko ma-explore ki waru te hato ka por nga pamaduna kan thay ha tang mga bay kan thay balet te hadin kami sa kani kami kayak fest sa ba organize mo ki brio te nga participate ha katuro nga yo third actually nga compete bek Shynrang hian turo ta mga yo third part nga di kan thay tang ba ka biyak hi ako man yo third at least te kaya kata ka di ka jing stunat jo nga ban explore ki waru because ki watch ni ki bon ki bi itanat te hata ka yung poy bale kayaking te hakani ka interview ni khoti namar Dangshen pilih tior saya ki krem sha po South Garo Hills nei pila banyak tu ingi kam banyak syapang ke experience but ke iba pishem apa ru pilih tior ki kita ki krem bodan sha po South Garo Hills sha South Garo Hills kadai ka first time jonga Balei as expedition ma first time because ngala jukwa bhang ju tip sha Garo Hills ru ki bon bha ki krem nomor Shynrang Hills pila le Shynrang Hills te la bon bang la poi ki krem te Shynrang Hills ru ki bon bha ki krem itnat Tengah lapoi Garo Hills menakani ngidon yang taka expedition kan with Corridor expeditions kadeka new team mentaka new expedition team ke Balei Garo Hills kan men explore the new caves men map the new caves nga journey ki nga lap ba ki krem sha po Garo Hills kim da he than mo kat ki krem shni sha po Jingpyntngen Hills krem Jingpyntngen Hills ka formation ka dang bun an artat ba kasyong ka elevation ka krem borbor kasyong ka elevation ni ka Jingpyntngen Hills ka khamlong shalor ka Garo Hills khamlong sha po ki krem lu ki khamret ki biang ki bun tamba the only thing sa sha po Jingpyntngen Hills ki bun ha ki jing im kan hapo krem ho ki don ki krem tamba bun ki bakut ki lingkot bit kan kimde sha Meghalaya kumba ka krem puri for example 25 kilometers ki don ki ba 10 kilometers or 4 kilometers ki tu ki jrong ha te ka Garo Hills kalong la ka jong ka jing sotunad because pilap pat bon ha ki aka ko man ha kani ka team jungi kalap itu fossil ru about 35 million years old te kum kita ki aka baro kan te Garo Hills ki brio kilong ki basotunat mo ya kata kilong very open ya kanika caving te hadu ba ki local chaturu pabingilet yung ki kloib haban lan makir ki kwalan caving na te kilit caving lang bat ngi eken te kalong basotunat sa Garo Hills and ngiyo kumba 38 caves over 12 kilometers of mapping aim taken
in the future ngi hab banlet bing in the next few years kinang hablet biang because kidang don ki gives ki badang hab map and kidang don ru ki a lot of things badang hable research kan. Tapi ang hapo garo hills de ki rit ki krem kumta kumut ka kham jinjari phiru bandrung kham jilliu indai philaj per khan em ki don kita ki risk leni ki jingmai ka jing im jong phi haba phi let yikini ki bhinlik pe yikini ki jaka ba pher hatu phi per khat kumta Haka kiving si any sport ka don make ka risk mo tamba da filadong professional filat train de ba in case ka to ka jaka ka basniu ne am pinang kumno ban rescue kan like kumno pinang ban self rescue na kumno ban rescue ki way in case ki hab ha to ka danger ma tamba borobor ka risk kalong low lada pilong pitik calculative risk kan lada pi to ka part of ka jong ka to ka krem long ban rung tenai rung hab long prepare lupa kan long prepare lupa hab study hab pe iki mau ki long kumno kalong scientific ba hab pe ba fin hab tip fin hab ban kinja mau bolong ne ban long ban rung ne kala ban collapse ne kita borok kan te tamba da filalong a professional padam pila itu ba pila tip ba te aku ai pinya tu ingi kendet pangki ka rukom pen kre jong phi shwa be phin le chikini ki jing yakun ba pher jong phi kata ti kalong important ba kalong kongsan na marba lada phimlong ibri bashat baklan hi ki ba phile bang ki outdoor sports ta phinum la hi bele te phin hab long ibri bashat baklan phin hab ban ka exercise kalong important ka pentik care ya ka nutrition ya ka bam jo phi kalong important because nga kalong particular ba ya kata ma ya ka bam ka di ya ka exercise te man ka sngi bet nga pet ha hab long fit marba phin da compromise ya ka health jong am ya ka jing kya jong am phimla hi te taman mi ne yor da khanya da piti bri bu shupang we phap chutia bi hayeng te kata kan kalong ngati nga prepare ha kanya lading I take care of my health of my exercise of my food kata kare ba kongsan any kongsan ha hadin kata apa hadin kata is community building kum ngating tengan dalet shani shatai ne am kamdei ta mangalet am ta ki kram ne am ta pidiban engage baki breuru like pidiban socialize pidiban the best part about ban leki tik terus is pi kendo ki breu ki bolong like minded ki bostanat and pi make friends kan kata is a very important in community building because pinum ya day baki breu balet rino kondong ne shani shatai am pinum sotanat hi ban letru te fidi benang man pinya day baki breuru kan to mata kindiat nginya kedat naka adventure sports ya kajing im jong phi shimet how news nem baladap phi la shong kurim but ngalai ikidur hapo Instagram ba phi but ikurum jong phi smutanat ban rung yakini ki krem ki bajille ban ki yakini ki lum ki bajrong ti fisgo kuno haba phi le ba phi yo ban le yakini ki kam ba phi tam lam but ilok jong phi kata te ke bosutanat shabapalat hi ken marba menchuati ngalong bale bitang baki perlok te long kata baki polong ka jong distunat la ka jong hi te henry ba ilok pat kalong ba pio ban long in spite of ba pia way pile ri ka e pistunat lang kan ka connection ka khamlong deep shusho kan te madun bok bang yo ilok ri bostunat ban le kini borok hot te nia kendo ha kata rukom kan nia kendo because of a giving group takadaw ni se apoy tho kan te long ilok jangaru may itreshi pai te mai ka kam already jing ka balalong physical ka balalong ban put him out there ban exert it he's very mai ilong fit hang ai lam shei ru ibyang wai te shei fly elect ni menta te Everest Base Camp na kaning elect lang te ngilit kiu YouTube volcano ru tingilet mai sila diving istra nya ka diving ru ngam the dive san kata ngadon hi jingting ko diat tama mai pa di iladon ka dive certificate ru ka totally sure te ngilit chini shemay khalang dang wando keleng ay lam i trekking kini kita igum turu pilot then in the future ngi plan a lot of things like sailing ngi mobile sa sailing te ngi mod ban so many things actually because mairu iwan na po America kari ka balong kababun ha ka ni ka jet scenery ka landscape ka long very varied te ngila bun kin ha ka list chingi mangira shda bya to te long mai shon stai nga don den shini mata ni hab shubu da ka list kin ki jaka bale ki jing ki things bing ko ale kan te kamot shen mentaru filai perkhat jing mut pa ban le sa shai ban le ki la perkhat pa ba ha ti sakoi pat na yumi ka pen kring jing mut ka long ka karyam ka bet ke jong phi namar ngai i ba phila shisha ban binta mo ngatit ba fisngo tanat ban phong ya kadhara but ndai tang kataru the village pa chike adventure sports karyam jo phi kala ya pher no ti
pida plan lupa ban le kata ne ka kalong kunu filan bata yi kinong pa ikani ka po For kanya. anything ate ngalong ka brio ka ba prepare lupa aka baro te ka riam ro nga prepare lupa yo ka slap yo ka ja ka ni ka tayo ka ni nga prepare lupa kumju ngadalet shikini ki sports ro nga plan lupa ka riam ngadalet cha klaw nga haptap ila din ro kredo ka jan amar ba kidon ki khyang kidon ki shi ki to te nga prepare lupa be te kumju nga on my everyday life ro nga di brio should start hi ban rem style na mari medyo nga di brio rem style tele hikay nga do nang red tinga don kata ka aside of me ka balong ngastunat ha ban riam ngalong kentay ba ken ngala ngastunat ban riam le pujat ki riam all types of clothes ma te yeah always ngastunat ban prepare ken for anything te it's that feminine side of me do ken Kadang kita kalong na kumagiaw na tinga parang the soft side the of soft you. side hai Tinga kwa hivi pinu yatu nga kandiat Naomi namar filado na kani kalinti menta la bun snem. Kaiba ka adventure sports ka don ban ai ban pinsan ban pin kraw ban pin he ya ka jing im jong phi shimet. ya kata ti labun ba ka benefits bangayo shana ka adventure sports te ka labun nadu ka personality building ka character building ki hadu da pi dengan wat kam wat jamru mekas ngabun ha ki certificates jong bangalali kato ki brio ki kam long intrigue kan ki kam ay attention yang namar balai ngalabun ki bangalali kam dei tang ka masih experience tang ka kapulit kot tang katalakot nga like ngala develop kata karu kami la dia bangan learn ki other life skills ru kita long shaklaw ne hapina don hasiti ne pinda pulit kot ne nga ngamdei shu tang pulit kot tang betip everything in theory ngale in practical ru kan te and besides that ka health ru the pile outdoor sports pihak long fit bed te ka benefit yang and that way kan ka health and like I said ki beri bang kenduru ki the type of people who are like minded and ki beri kendur kimdei just like ordinary people and ki beri ki scientists ki intellects you know and pilong you learn so much from them kilong be enlighten ya ka knowledge no pite in that way ka curiosity jonga kajing nang ji start jonga kanang kiu in that way kan Tika jing yu i jong phi pat ya ki way ki kan thai na kani ka than bakin yo rung sa kani ka adventure sports ba phi phla don lupa. Kawai kedai ki dibanlong ka curiosity jong ki kan kajing kwat tip long lada pidai beri ba kwat tip okay kile yu kito ngarong ako ale lang kile kata ka di bandon na ki ladam don kata because yang kumnong sedang le kiniru because malong curious ba nga kwat tip te and another thing is that ki mek paru hot ki dei ban ya sha lain ki kon dei ban chu ka support ho ka support ki dei ban dei ban shooting ba ka ba ki le namar la phi shelter play khun jong ki nong lunch ke ru nei da phi ai lat pe ki kham ai long kom no ban pelat ki ban trust ki te ki learn ken in that way teng da la shelter than ha yeng ru phem te bi issue phi long bi da phi bu phi han to per thai bread phi no bread phi khlaw bread phi seti te bi issue nang issue ban le ru te kata di ka way like nga kwa baki pero kin kamlong curious and there da ngale ke na ngale ki group of people ki le some research on that kli ki phile nakadaw you kani kalong bangan participate lang because nga don interest kani katay te and also like ka financial support can happen done of course nga all these years nga long lucky na marbang siya sponsor by ki company te kalong almost free yang everything that I did. Nong kam di pili shimet. Hindi bali shimet. Namarba the only thing is that banga siya sponsor because nga di kan timer way, barabor nga di kan timer way bet. Tiki iya kata ka benefit ken ki briru ken kitu ki ba dan pisa company ken iya ka kan thai ka badan interest balik gini kilong intrigued. So ki kwa ban sponsor, ki kwa ba pin ya chak ma they want to see you develop, you know, and carry their name and all that. Te kumta kan kaway lada pipani siya kata ka genuine interest from your heart lada fi kwale kay with passion ka don be ka jingarap you don't have to do everything on your own ka don ki don be kibrit mo ka arap ipi no na menjur pi na yumi te shuabangan pun kut ya kani ka interview hila ong hadu kata tamba ka ingata ka support lani ka jingkershan bagi kintai ki don kam knang bakiru kila ban poi siya kani ka thong bakila poi ma phi menta ka ingata ka support bagi don kam see financial support is important for whatever you do ka pisa don come back klam pisa te kanjanjar te kawai ka another support ka long ba emotional support ro ka teng ni ki contain ni pentiang pala you know inong ba em ka di betang kam Shynrang ka ni blay ba kwale ngarong la jumat ya kata ki blay kila jo yang ni pite le Shynrang pala mo kwale bitin kam Shynrang kwale betang ma Shynrang am just snap ngam jupul snow kita baro te la de ki can take your encouragement but le they can do anything
you know. Anything a man does, I wouldn't say everything, but they can do almost everything. Naomi kubli shibun ya kapor ke jong phi bana kit bok kit riang ba phindang ya kiu ha ka kam ba phitre ubli nang kur kui phi kubli shibun. Ha ka perthai ka babun sin ka te ka khu mingi na po jong uput rukom im ka ba man la kasngi kum ba long lang ki wei la da pli ya ka jingkhang jong ka adventure sport haladi shimet le se kala ban kala long kasbo ka ban yarap pinhe pensan ya ka jing im jongi habun kiliang kani ka jat sport ka ba pinslur men sim lingba ki jingam ne ki jingkam sha ka ei ka ba ngimpat la ban tip na sngotu dan ayu halende omtang pa ka pin kende ya ka donut Henry ka pinyo aru shibon ki jingmentoy Tong in pinsawa jam ya ka jingyaro ya ikong Naomi bakor karbangar sot na kabenta ka jing pinslur bat ka jing aimen sim jong i yangi knang ba ngimdei banchune thik shijaka katuru ngin penkut no ya kani ka program Shillong baz bat nga uaran lingdo hadu bangin kendo pat ha kawai kapor Sesisin nga ay kublay pibaro, pilay apit yakin ka program, kublay shibon.